Indonesia nambayangi baron unyo penkia. Ka New Testament Restoration Church kan penlong ya ka jingya seng ya lap bala ai kerteng ka healing kursiet. Bat on penlong na du la shai jan miet sngi tho dieng ha kapon riwaje jan miet sngi sa jan riwaje jan miet bada ka sngi ublei lai sien kata ka shipo waje men step shi waje shiteng no phai sngi bat riwaje jan miet. On penlong ya ka ne ka jingya seng Hamadan basketball Hamadan tirot mission mairang kinong yalap hagani ke jingya seng kinlong i apostol kongkrom bat evangelist pike kongsder kumtang i khot sngop haya phi shakani ke jingya seng on duai kerpang yaki badon kam jing duai wan phin yo mat ke jing pen em ke jing pen khia ba ke jing pelait loi haka kerteng u Jesu ublei un kerku.